Karibhoy Fish Farmer Producer Organization Cooperative Society Limited Kawai na ki society jong ginong rep kabayade bat karido kha ha ka jalla ha ka jingyalam u chairman uba penhun mauro usketri uba Raymond Maulong lembat kiwe ginong kit kam jong society menta ka sngi ka khan ru tri unai tung araja apusaw kilami shakhmat ban pentipai ba halor ki matre kam jong ka society ha ka bayade bat ke kam rido kha bat ban kentiu ya ka jing penmi ya ki do kha ha ka jalla na kaliang u chairman ula pentipai ba ru syapang jingade jong ka society bat kitnat sarkar kumjuro ula pentipai ba ka office trekam jong ka society kadon Haribhoy Presbyterian Synod Complex Hanongpo nga ka kapor nga kaliang jonga kum chairman nga sine kene kalat kabu ban benitu sitiboro ki pai ba no snong jong kadong Haribhoy khamtam itu ki nong wido khang jongi ba ladon kene ka organization ka baktheng ka Haribhoy Fish Farmer Producer Organization Cooperative Society Limited ya kene ka FFPO ha short form ngila manong FFPO ngila register ya ka ha snem balade by 4 January antar apply apo ka register Cooperative Society Office Longpo kene ka FFPO kene ka organization jongi ka lawan limbana ka NCDC ka National Cooperative Development Corporation ha ka ba limba kanel NCDC ngelayo ku kajing itu da ka sarkar ka jongi limbana ka office jong ka fishery department Longpo nangta na office jong DC Haribhoy district jong ro ngelayo kajing itu ya kene ka FFPO jongi layo kajing ram kajing yaram ban umno ban penyak ya kene ka FFPO limbana ka CCBO ka Cluster Based Research Organization ka ATMS kawan ka badan napu Assam kene ka dikai ni umno bangin pentrekam ban penyak ha ka bai dei berkam rido kha ha kene ka FFPO jongi ni don kinong trei kum ki CEO accountant ki fisheries export project coordinator bat ki LRP ya kini kilong tre jong kanigas organization ini FFPO la siu da katulok ya ki lembaga jingkersian na ka office jong ka NCDC kajing tumu jong kanigas FFPO ngasumba kan itu yupi kalong ban kentiu ya kamri lokha hapo ka district jongi bat ka jelahi bro kawai hadu menta mene kum ka organization nilayo ban ki ladon ki nori do kha jumi akalang sodong jong ka Haribhoy kum basis pak serputam ki balaya sur tilang ki long members hakan ka FFPO te ladon ko office trekam jumi ko nongpo ko deng headquarter hang te hapo ko office synod kabang nasimway na ka synod Presbyterian Synod ka room jong ka tapi ko apan kili bantip kampanya FFPO la pengwan mi ka room number 6 adu menta kum ka FFPO mi datang ba ka kamri dok ka long ko wen na ikam kiban long kum ikam ban ai kam ai jam lan ai kam ai jam ya ki para nong sung ini badon ka dong ka than khamtam aku pilih isi kiba produk kam bat ni dak terpan ru ya kasokar ba imba kane ka lat pathai kubor ba pin subha ban yarap lem ni ka FFPO ban play kilat kilinti ban ai ki scheme ki bapya syang de ka FFPO khnang ba limba jong kane ngin la pat ban penmi hakisi ba pon ban penmi hidal de ya ki dokha da limba na